the result. I hope. Komisi benta jong ka jinglet jingo ya ka constituency berok ko wei UMLA ka Nongpoh oba Melbourne im ulet jingo ya ka Shnong Umkon ne ka singi akaba ula Pynbna ba ya ka jing pediang ya ka Shnong ringkat ba ka jing Kular ban Pinsted ya ka roi ka par hagi benta bekongsan kentup ya ka puli putih ki Jingtei surok bat ka imlang salang haga jinglet jingo jong UMLA ule kren bat ki nong Shnong bat ki nong elam Shnong daga ba penpau ya ka jing perkhat jong ka soka halo ka roi ka par Ulit jengok ru ya ka Fatima RCLP and UP School ka badon ha ka tei ka Shnong ha ka ba ulai kendu bat kinong hikai ki kena school bat ki kemi ki kapa ula penpau ba ka jing penbaha ya ka Jingtei jong ka school ka long ka bekongsan na ka benta ban taudur ya ka lawai jong ki kena bat ban pen kupbor ya ka imlang salang borok ka wei kasur jong ki pat ba ka Western Ribohoi